Ka Russia kala penlong ya ka jingsiat nam ding bat ki drone ki bahe bha ha ka Ukraine ha ko bakil ther ya ki than Kiev bat ki benta pashatai chong ka Odessa. Ha Kiev uwei ubriu ulayap bat saprangut ki wei bat balakentup yo wei khna layo pan pelaj im na ki tliu ha kashnong Putrivka ha Fastiv district. Ki jingsha thombor ki lawan ra ya ka jingplu bat jingjulor ha keling ki pratali ki district ki padon hajan jong kanong ba bat kumju ru ha Odessa ha ka ba ki jingtai boarding ki la shakta. Kishibai sun jong ke Ukraine ki yathu bala pendon kam ya arspa khandai phinyau tali ki drone bat sanphau tali ki namding ha ka bala khanglat ya arspa nyau pusau tali ki namding bat lai phalai tali ki namding wat la khat sau tali ki namding bat at phalai tali ki namding kilasiat ha ki khat sau tali ki chaka lai tali ki missile ki dangsa aklemlap kerpang ka jingpthai ha Kiev ka baklem ya dei bat ka jingsha thombor jong Russia ka la penyap ya wei ubriu bat penmen saw ya arpasan ngut la kem ya wei unongsha suba ka Russia ka kam ba ka lala ban penjot ya prapun riu teli ki drone jong ka Ukraine ha ka shimien ha ka nong ba Luhansk ka balabat da ka Russia ka jingsha thombor jong ki drone jong ka Ukraine ka la penmen saw ya unong appahara bat ka la penme ding ya ka wei ka tang umpniang ong unong yalam balabu da ka Moscow u Leonid Posechnik kijing sha thombor kidang beteng ban bu jingmai kiriu pat ba pat kijing tei ki ba kongsan hapdeng katma ka padang yat shakmat